Ko himen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Minta kasngi ngila rung ha uni ubanai batimai ubanai bakongsan na kabenta jongi ban puson ya ka jingwan jongutrai ubanai ha kabangi penkre na kabenta kasngi borom Christmas. Parki jimpule jongi ki kedau hangi syapanga jingwan jongukunu ubriu u Jesus Christ. Ngila yosngo naka kitab Daniel kumno u Daniel ulayo i pau bad ulayo i sau jait ki marad bad kita ki marad baro ki kelon bad ki John kai ka dakashin jong kini sau tili ki angel sau ngut ki angel bad sau jait ki marad kaba kaktinu blai kabatai hangi mentakasni ka keren syapang ke jingkerlon jong baro ki hima jong ke partai. Sautili ki merat ki yang nagabinda keri Babylon, nangda keri Persia, nangda keri jong bad ke hima jong ki Greek, bayalam dawu Alexander, nangda ke hima bayar bad bahetam kalalong ke hima Rome. Kini kilong ki Sautili ki hima jonga perte shua ka jingwan jongu jisu badha ka por ka jingwan jongu jisu ngitip kaladon ka hima rom ka bayar kerleng bad ka tinu beleka kran shai ka dar lemba ka jingyoi pau jongu Daniel haba wan ukunu buryu un sayuroid ya kita ki hima baro ke bala senshar da ka bor jonga jingdum bad ka bor jonga perte bad ujisu unsawan ban penskam ya ka hima jongo bale hapadeng jongi bad dena kata ka daw haka kitab jongo Daniel hi kabalinong ar kalayo i pau kawe ka jingyoi pau ya wune Nebukadnezar syapang uwe mau bahe ubala wan trilun da kaba kiar na ulum pakenjang bad ubala you right no ya uwe udur bahe jongu briu bala pinjad bad uta umau ulahe bad ula pindap ya ka parthe uta umau ulong u Jesus Christ ukunu briu uba u Daniel ulayo i ulong u Jesus Christ ubala wan ban seng ya ka hima temai haka donu jongi briu haka jingim jongi ivei pa ivei bad kane kalong ka por jong kane ka hima ka jingsniu kan kamla ban yang scam hakamat ka jimba balong u Jesus Christ bad news ngo Jesus kren hangi lemba kane ka gospel habang yo i ya ki dakishin jongi ding kindup ya ka ding dimbor bad baru ki ding haba ki stang ban kumuinsla kalong ka dakashin jong ka por ka ba seizo bad habau Jesus kran syapang ding dimbur don ki bastad babatai ya ke jingdo ba kuit ki ong ding dimbur ka yang nagabenda ki kenem ju namar katkum ka destur jong ki nem ju ki long ki balai shisin shisnem sha ka temple Jerusalem ban pen kuit yalade ban pen kre nagabenda ublai kumba uding dembur ba kemunsla bat kalang ka dak kashin jong ka jing seizo yawuso nakata ka daw kadon ka parshi chapanga ding dembur ujisu ula late peit yawuso haba ulayo i ya uding dembur ba kemunsla henre da ka jing so si jongu shimla yo i yawuso ha uta uding dembur badu jisu la tim ya uta uding dembur kabamod u Jesu kamilendi na manlaki brio iya uso u Jesu ka jingwan jong u Jesu kalonga por babaro mangingi pidiang yavu bad ka jingim badu Jesus Christ kalonga jingim ba seiso ka jing ladangi ong ba hanang ngilong Kristan bad ngim don so eye kata kalonga jingtok ha ka jingim jongi ngilong ki brio batok
Ladang ngi ong ngilong Kristan but ngi ngeit hau Kris kamda me mangi ki kon Catholic but on bon ki lat ki lendi ban seiso but ka balang ka terwa hangi ya ke sakramen ya ke jingim sakramen kade banlong ka jingim ba seiso barabor but ujisu keme lendi yang iwei pa iwei kane kalong ka dak ka shin jong ka hima ublay haba ujisu ong ka hima ublay kala jan ukeme lendi nangi iwei pa iwei bangindup long ki ba seiso rengkat badu jisu hangne ka tinu ublay ka kran shai ka dar badu jisu ngilong ke ba seiso kalam jisu ngilong ke ba linki bad ngi hapan Treshitom ban don lambadu jisu ban kongu iawu bad nang pei saudong ban yo i yaki dakishin kabau jisu terwa hangi ban kindit ben riu namaru jisu wong kia bangro saudong jongi kinduno henre ka tinu bele kanumdu ka parte bat ka beneng kan duno henre ya kabamdu kalong ka tinu bele Kaktinu bele ngi barong itip kumbangi puson kaktinu bele kalong Jesu Christ kaktin kaladon badu bele but kalalong ubele but kalalong do long snam but kala shong sahabat ni kane kalong ka por jong ka Christmas but ngi pinkrena ka benta ka Christmas ha une ubanai kadba ngi stang ban pinjanai ya ka jingim jongi u Jesu kemelendi nangi vai pai vai bangi long ki ba seiso Ngide bandon hapo jongi yaka daka shin jonga hima ubale omdeshu yaka hima perte. Namar lada ngilong ki ba penshong nongrim halor kie baro jong kene ka kinja perte ka tin ubale ka kran shai ka dar kita baro kin sa duno kumba ngiyoi ya kita ki south ki mrad Kilalong ki ri bakalain tam ha ka perte shua ka jingwan jisu henre nadu ka jingwan jongu jisu kita ki perte baro kita ki hima baro kila jar ngai namar omdon ei balaban yang hakamat ka bor ka itiar jongu Kris ukun ubriu ubalawan ban seng ya ka hima uble hapo jongi hakadonu jongi hakamen siam jongi kabamut ko himen ko para ngidon kam ban penjana ya ka jingim jongi rengkat badu jisu kalam jisu ngimla ban penjana ya ka jingim jongi kalam jisu ngimla ban long ki kun ki baseiso lada don ki briu ha kene ka parte ki ong kalam ublei ru ngila banem im ki ong tang kata bakila ban im kalam ublei kum Babylon kum Persia kum ke kima Greek ne ke Rome ke bala kelon haba wat lada ki don bun jait ki burom kaba ki perkat kalam ka burom oble ngimla ban jaine leseng yoi saudong jongi bun ki brio ki seiso shibun ha ka perte kalam jisu leseng ni sautu bakala habang yoi yakita ki so hoy kalam jisu ru kilaban seiso bale em manga badma piro ngis ngauto bakala lese ngis ngauto bakala ye kiso jong uble kilong ya per na kiso jong parte keso jong parte kanum iarap yangi ban kinjo ya kabaneng tang ki ba seiso badu jisu tang ki ba seiso haka hima uble kila ban yopidiang iya ka jingkular jong Kris But kane kalong ka por nadu ka jingwan jongu jisu hakama jongi kane kalong ka por ni ong por jong ka jimpen kare nadu ka por jingwan jisu hadu ka jingwan ba ar jongu jisu Kris ngide bandon hapedeng ka jimpen kare kanamba ya ka jingim bam jekod kanjan badni iwei pa iwei But kakatinu balai ka karan shai ka dar ngide ben yo ya kie ki badang jia saudong jongi kadba nang jia ya kie baro kabalong ka dakka shin jong ka jingitu jongu jisu ngide ben long ka bakam shirhem ben pen kare namar ka jingim jongi vei pai vei kan kut lese hapo prapos sans nem nesh kindai pos nem hapeteng kane ka por ngide balom ba seiso namar ngim don sa kawai pat ka lat banlong ke ba seiso
Kawai pat kalat kalong ban up ya ka jim pishar jongu Chris. Ka jim pishar jongu bole nagabinta ki kam ki babha ki bangilele ha ka jingim jongi. Tongin long ki ba kendit bendriu. Kadbangila rong ha uniu banai temai. Tongin nang trang nagabendau Jesu. But ngideben sotu kalam ka jingdon jongu Jesu, kalam ka jingkor ko jongu Jesu, kalam ka jinga e jongu Chris, kalam ka jingisne ka jongu Chris, ngimla banle eye, kamindoi ayu ngiyo lut ya ka parte baroka way, but ngiduno ya ka mensiyam jongi. Tongil long kiba id ya ka mensiyam, tongil long kiba karan ha ka mensiyam, tongil long kiba wat ya Jesu ha ka mensiyam, kramba nginom babe, nginom sosi, habawan ka takas ha kaba ukun ubriu unwan hapadengilo ban bishar ya kibayim bat kibayam jisub id karko karda yangi pensau tu shushu yangi ya ka jing kardor ga jingim bat me bangi sautu omdon eye kabane ha ka parte laitno ya ka himajo me ka parte baro kan jotno henre ka tin jame ka jing don jame ka bor ka itiar jame kanne baro shi jingim baro shi jingim jongane ka parte bat ka bane karko yangi pensle yangi minta dakane ka jing so tu ha ka jingim jangi enya ro ya utrai Jesus Christ Chinom la chinom amen